Kiseng Bhalang ki bakentop ya ka Khasi Student Union jong ka Maukabat Circle ka Nyotrap Achik National Movement jong ka Southwest Kasil District minta kasi kila persya jor ya ka jingle jong ka sarkar da ka ba ka thmu ban pen kan ria kamno ya ki officer na po ka Southwest Kasil District klempat day por ka kta shishay ki pai pa jong ka district kumta habakrani ki lal pathai kubor ka KSU Maukabat Circle kala pen pawi ke jing persha halor ke jing temu jong sarkar jilla man pen kan ria no ya ki officer ki badai na katanat PWD pana katanat police department na mar kumbalong menta kini ki officer ki dang tre tang da ki banai wat tang sis namru 4 dan hakawai pat kaliang ke HANM Southwest Kasil District kala kan tujur ya sarkar pat kumjuru yu deputy chief minister jong ka jilla uba prestun tensang baun ngap lam ya ka sur jong ki pa ka Southwest Kasil District namar kumbalong menta ya kini ki officer ki pa jong ka district ki dangdon kam pakin syang ha ka syuki man pendap ya ki kam bayade bat ka roy ka par bat ka suk kasan hapo ka district ni ga ke si mo crosskel hadin bangilio ka jikte batikna mana kaliang jong ka sarkar katmu bat pengkenria yaki officer sarkar nampo kanega district jungi na kato kane department dan kaliang jungi ke si mo crosskel mi sngo khiabat ni sngo ni persa kalor kanega benta ka ba sarkar kumulong ba katmu bat pengkenria na ka officer sarkar nampo kanega district jungi wadla katem joki tempat kot hagji sha katkum ka kirol bak sarkar kabu la kumno la dadai yaki officer ki ba kumu DC niki district magistrate la kumno minimum la daduna kalong arsnem ki deban song ha kono district handrai hakiwai pade ki department ki kuma ki PWD nang agriculture berkuai pade ki kamslam kalau bandai laisnam lane hadu sansnam andrai kai ka ba na kaliang jui ka sengi sngo persa agne porunta gadai kumbang ong mene halo de jing tmu ban pengkria no iki officer nei kato kene department kumba bat kumban sun kuda wang ne ni la yo jing tik basai ba na kaliang ka sarkar tmu ban pengkria no iki officer na ka tenat PWD nang ta nak tenat police department tiag jing sha kini ki artillery department lai kumban suong engineer juga PWD watang sistem rumpat dabau song ne kumjuru eu SP jongka police department watang train ru benai linyo benai dang ne te ka jingla jong sarkar ban pengkendria kam no ye kini ki officer na pokne district jong ikan kata adu kata badla se kumban sukuda hangne ba kamdai ka sen ka banungkong ba sarkar kala kumne ya ka district jong rina kapor kejupun kerja kam kat bakamon lada kidang song ne tang dru benai lane kendai benai ru da kamon kapan kerja kam no te kan bu jinge adu kata di district jungi nolor bakadang dai ke district badanglung ka sarkar ka kale kat bakamon kumta ka bu jinge ya ka district jungi ka badang yala banang kiu sakmat hakiliang baro perkabu jinge ru ye pajba habaki lek ben pendrep kam ke jam joki haki office ke prepare nomor ka jingai daw na ki office ke prepare na ki department prepare kong ba kimdon ni ki officer te lada ka sarkar kale kumne kan bu jingai adu kata berkan pensadin ya ka district ke jungi ber kawai pat ka ba na kaliang jungi ni ko ban penpa hongne nomor bangi sutu ba na kaliang jong ka sarkar ka tumu ban pengkria ikni officer na kini department kamtam na police department baga jingyo tip bat kena jungi kolong ba kinwan ra da kita kino ki officer sarkar ki badai ni kuwi pat ki jelah ko bumur ki bar jelah teng suku ban ong ba na kaliang jungi ka sengi so persa ya kane namar ba kumbang itip ba ka district jungi ka dai district ka badanglung ki bru na po kane ka dong ka tanjungi ki dai bru ki badang ngala ban ong ba kimpat da smutu bahaya ki wei per ki jekitin tila se kane kan bu jinge adu kata bani terekam bar kini ki officer ladai ki dei ki officer sarkar ki banabar bani terelang apo kane ka dong ka tanjungi te nak liang jungi kaseng ni soban persa jor ya ka jingtmu jong sarkar banwanra de kinong tre barjela
kino ki officer berjela puk ni district jungi namar bahkan kata i jingi dai jungi barki nong punya jungi district Brokawai te hagi jing shalai kini kidang biang tel da dai ban pne swai kini kidang biang SP udang don tang kumbang ong menen rubnai du kendai benai udang don ni tel dai ban pne biang uru kadang jingsa kadang dai po kadang biang por kumbang ong ba jingsa katem kadang lada duna ki kandai arsnam arsnam hadu anda por arsnam pat anda por ka dai ban transfer ki inam la ban ong irem bar ka jingkwa jungi lada dai ban transfer ki dai ban warai praksi bang yasutu ting tlik kenang bang kenang ba ka jingi trai ka jingi dai ka jungi bat ki kanong ka bahajan te kajing la sila la sai la singi la dak sarkar kawan rai kini ki officer sarkar ki banabar kan poru ka por la sai namar kajing bomisutu jingmot bagi nong trai ka kajing bom isutu ya kitin tele kan kala ban pelong ya ki babon ki bro la banong ki pajba jo kan gadong katang kemudian kan nemdon kata kajing trai lang te kan ta ka lada kalong ta kan jing ya district Brokawai te ka kerwo ka ba sai ka bangin ai sarkar kulong ba i kerpat sarkar bakan kan pensengit mardari kena gijiku ban wan ra joki ban penkerja kam ya ki officer sarkar napu kini district jungi pat ai begitu gi badang dan mantan ma bak po joki kampat dai ban penkerja ai kin treswa maki yang ne adu kata ka por ka ba kin adu kata ka por ka ba ka sarkar ka katem joki klakut ang ne bakin transfer no te ya katangi mla dong ai ka sarkar kan le ya la ka jong ka beta ban la leng ji kerpat ru ki no mikmat jing MLA MDC jong mokro constituency bat kunjuru MLA MDC jong karon constituency bakin soba ban pelem bak der ka bakni ki tuklar lam der ka bakne bakin patsa ka sarkar ka ba temu ban kerja no ki ka besar na pok ni district ka jong tidak kalian jongi kembasem kembalapan pau dari ada besar jongi di misokia sha nama ba besar SP latre tong a ya kena kadang mathan jongi kamtam ya kejing kenrai jong drop ha kena kan district jongi ba lengba isar SP batki tanat jongi ya kaba ngilarap bingkong ha kejing ya trilang bat diseng phalang baro batki i seng long kmi ki seng samla bat ni ki seng phalang ilarat ding khong sisa yung new drugs te kadai long ba ka jing trestom jongi sar SP na kumta banran ding khong ya kan ka jing tuna jong drug ne bat ka baar kalong ka jing kenrai jong kinong dikiat ha kan ka dong thang ki jingi te kiniru kadai long ba ka jing trestom jongi sar SP bat ha kaju kapor ba isar SP ngiseng se ba insalit na lani insya samphar na nang ne in kabar se kalong ba isar SP long ibala kloi ban yarap ya ki pai ba jong kadok than kjungi bat ngisnyo tu nong hadu kata-kata lada sarkar katmu ban penken riano ya isar SP na kan district kjungi dikane kalong ka jingkarpat ya sarkar mikhle ya ka jongi bat khamtam isar presiden ba sngap ha ban bubiang ye isar presiden ya i sar SP ha kan ka district jongi namar ba ngidang don kam sisa hadu kata-kata namar ba udrok hangne hapo kan district jongi 4 bijak udang don tamba wa khamduna kun ha ko ki ba manswa ti rai mata wa khamduna tingi kwa ba isar SP dan biang akan ikan distrik kejungi kenang bangin rap ding khongno ye gini kijing snew ha kan ikan distrik kejungi ban ha keju kaporo udai parado prasnam kejungi te ngiyosnya ba sarkar kan son rana uai te ngimtip ba udai uai yo lesi udai ubreu banabar lane udai bangim yasnyo thu ya kaktin kathali namar ha kan ikan distrik kejungi ki pajba jong kadong kathan kejungi ngidon kam sisai bru panang ban kren ya kaktin katolik jong isane ndai la don ki ba nabar la ki ngalaban om kide ki khala ki ba wat syam kan ka strik jungi ki kam sistem sipun ya ki paiba jong kadong kathan ki jungi makin ya sngthu ha kaktin katolik di kumtana kan ka jungi ni karpat ya ka sarkar mikhle ka jungi sngap ha ban bubyang isar SP
hakan ni kadong kathan ke jungi namar kat kum ke jingtip ke jungi bai sar SP dang dan tang sistem duna hakan ni kan district ke jungi yo breu ba Treba hakadong kathan lada pipen kerja no na kawai sakawai te kalong kajing dunom ya kan distrik kejungi te kong tangi kerpat kinya ke sarkar ba snaplam ya kasur jong padba jong kan distrik kejungi kenang ba mengiru ngin yo ya kata kajing mentoy hakikun samla kiba imlengkar ya kan kadong kathan kejungi nama rundai lung ba kejungi ba kadong kathan kejungi menta kladuna sipun ki kam sneu ban hakipor ki bomen shwa itang kini ki kentin i kremen scam ba sarkar kan sim ban sngaplem ya kan ka jingkerpat ya ka jingut ka jingnam kejungi kum kaseng bat kum ki padba jong kadong kathan kejungi